kubor nakaslem jong unong san hima. Kubli piki paralok baro hakani kapor ni pedang sengobhai pi syakimat bakang san jong katiyo bat mga Stephanie Eldakar bat ki kubor ki long kumne. Uba Marcus Martin, President Barim jong kaseng Hinyo Trap National Youth Front HNYF Northern Region bat ubabat ru kum Vice President ha kaseng kemi ula syabe no nakaseng halor ke jingyai lat jong u yakiriti trekam jong kaseng kabakum kinong yalam kim la setia ban tiang yakani karai la pen pau pat ba do uba Alfred Malai General Secretary ka HNYF Northern Region habakran syakilat pathai kubor hanong po ha ka jingya don ringkat lang do President uba Hastings Lingdo Organizing Secretary uba Barna Mani uba badru kum u ad hoc Vice President kaseng kemia lambat kiwe de kidokot ke HNYF Northern Region. Halor kini kabenta nakaliang ute unong yalam ula kentu ya kidokot jong kaseng bat kipat ba rukum ju kibajia dan benta bat uba Marcus Martin bat kim dai shu ban shim ya u kum udokot jong ke HNYF naba nado kate kasngi dan jenge dai shu bat kaseng balada dan kam ru kinla banyu kendu pat ya kinong yalam batmai jong kaseng kibala shajit bat chapen scam ha kini ki khendiat sngi kibala dat ha ka jukopor ute unong yalam ula shimru ya ka kabu ban ai khublei kurpang ya baro ki dukhat jong kaseng bakun thupru ya kinong yalam bat nong sha khat snobha kibla wan banyu don ringkat ha ka sngi ban pen scam ya kinong ketkam batmai ke HNYF Northern Region kabla penlong ha sning ha kini ki khendiat sngi ki beladap iwe I hebrit I badang shpos nem ka kerta I basyang basa ha kowe kashnong hajan mauring keneng East Khasi Hills District ilas din phasi no yelade ha kowe ka kamra nakadaw ba ka hemmen kam shem la ai ban pet mobile namar ka kwa ba in kra kot bha nakabenta ke examen ha school kene kalaja ha ko por ashteng janmiet jong ka arfu artrek unai lor arja apsaw ha ka ying sa jongki katkom ka jingetu ki bahayeng ha kasngi ublei kani ka hebrit kalapan mobile na ka hemmen ha ka por ar baje no phaisngi henry ka klam ai namar bakala pha khra kot ha badon examen ha school ha ka apply trek unailor ar jar apsaw henry markumta kala lidrung ha kamra ban set yeledi tat onda lawan ka para arkemi ka bala khot ban yele kai henry haba kam play ka jingkhang kala let Nasyadin ka jingkhang yet balayu I bakalas din phasi yelede markumta kila pertaya ki bhayeng bala shu kendang ya ka jingkhang ha kapor arjiteng no phaisngi hadin balawan ki pulit ki bhayeng kila pan jingbet ban omle ya ko postmortem namar kadai ka jingja balale hi ban ha ka apply trek unailur ki bhayeng kila yo ban tap no ya kamet jong ite I hebret ha ulum jingtap jong kashnong ki bahayeng hasam jong I hebret badang sansnam karta bat kayeng kasam jong kakong Nancy Dalen Riatam basaup sansnam karta ringkat bat ka jinge trilang bat ka shnong japung kin bot din bet banlap ya ka jing shisha namar ki subajur bakine ki arngut kila ban sha penyap habakilap yaki hakawa jong kanihu kene ka jing bot din ki bahayeng asam bat ka shnong kalong bakaan kan twet ya ki breu ki bodan kiti hadien bakila suba ya karukam lap ya kamet yap jongki hakawa nehu kumban chupen kan mau ya kini ki arngut kata ye hebrit bat ya kokong Nancy Dalen Riatam lalap daki khna ki balit sum ha kate kawa nehu ha ka khat khandai trek ubanai lailor arjar apsaw hadien bakim shem lawan phayeng hadien bakla mi nakayeng ha ka step jong ka khat pratrek ubanai lailor arjar apsaw katkum ka jing yo jing tep ka kong Nancy Dalen kadai ka basyang basa marjan bat ka kemi jong ini hebrit hamau yong japong bat ha ka khat pratrek mentau benai kala yalam kaya ite hebrit badang sansnam kerta henry haba kim shamlawan phai ying shu hado ka khandai beje janmiet nakaliang ki bahayeng hasam jong kite ki artli kilong yeng kilas dang let wat bat pintep ru shakashno ban bot dien halor kate ka jingyap jong kite ki arngut unong san hima ulayo banlit ya kendo ya ki bahayeng jong ite I hebrit
bat kumju ru ya ki bahayeng jong ka kong Nancy Dalin riatam ki blapen pau bakin bot dien ya ka jing yap jong kini ki arngut namar kidon ya ka jing suba haror ka rukom yap jong kite ki arngut haba persyang ban yakren bat urang ba asnong ka mauyong japung ling ba ka phone uba h dot dong ulai thu ba nakaliang ka asnong ka dong ki bahayeng jong kite ki balaklat kilalet ban yakundo yo officer in charge ka maulai police station ulai thu ba hakani ka jing yakundo yo OC ulong ban up ya ka kai phot postmortem ka ban sayo na po ka Negrams hospital ka ban sayo hadin artayo ulapan tipru bakum kashnong bat ki bahayeng kinwat bet ya ka jing shisha halor kane ka jing sha penyap jong kine ki arngut ka office trekam jong district transport officer DTO lingba ki motor vehicle inspector MVI ha ka janmiet jong ka 800 tarek unailor arjar apsau kila penlong biang da ka jing talasi bat ka jing pet bnya ya ki kot kisla jong ki thok thok arshaka ki bakamai bian kum ki rapido hapo ka nong ba shalong ha ka ne ka jing penlong ya ka jing talasi ha ki benta jong ka laim khra police point la sakhi baki MVI kila yo banbat ya shibun tele ki thok thok arshaka ha ka ba kila donru ki bapersha yakni henry nakaliang ki MVI kila pen sngoto ye ki banya thok thok arshaka baki dei ban penya so yalade da ka bapundrung kerteng kat kum ki kendon an jong ka motor vehicle act bakino kino ki babu ya ki kali kamai ki dei bandon ya ki number plate ki barong stamp shu nakaliang ki MVI kila dan kunaru ya ki thok thok arshaka ki bakamai bian kum ki rapido hado shipau hajar bat lada kimla bansiu yakani ka kuna kin hab ban wan mi shapo ka office trekam jong UDTO hapo ka khat san sngi bat ki bam wan mi kat kum ka sngi ka balabu kin hab ban let mi shaka yeng ka shari ka jing sapriang jong ka durkhi halor ka jing sharat we ukhna badang prasnam karta ha ka we ka alto 800 kadba udang ya lenti hajan kalat banlet shaka yeng mani jong ka balang presbyterian pokse kala pen par nyang khriat yaki bapet namar uni ukhna ulasiet ar kala sharut badai naki benta jong ka khli ha ka ba ulathia linktar hamadan ha ka jing bam te briushu habayo banyekren bat ki bahayeng hasam jong uni habrit kilai thu bayakane ka kali lanya do we ukhna samla badang aphlais nam karta ubadan hapdeng ka jing sho khawyang hakabal layo iru lingba ka durkhi baularat na phang ya uni habrit ubadang ya lenti nakaliang ki bahayeng hasam kilapen tibru ba ya uni habrit lapan kriya no na children's hospital shaguhati bat nakaliang ki doctor haguhati kilapen tip ba kumba kalong menta ka jinglong jingman jong uni habrit kam lele henry unhab bandi shwa daki dawai dashin long ru baki bahayeng hasam jong uni habrit ubla sha tenra kilaweng no ya ka jing ujor ijahar persha yo nongnya jong kate ka kali henry lakun tupat ya ki bahayeng jong ute ukhna ubanya ya kate ka kali baki dei ban siu ya ka bailot ksan bat kilakun turu ya ki pulet baki dei ban pindo no shisandon ya ka license jong ute unongnya kali ubala tenra ya ute habrit nolor uni habrit la sakhiru ba hakate ka dorkhi kila dan saarngut ki kenthei ki blasha lumbup hakane ka ju ka kali hakaba ka we na kilong kame kala sha sanga na ka kti kamon hakate ka kali ka we ka breu ka bajuran kti ban khai drak hashalong kala ngat biang haki kendon jong ka an lingba ka jing tre shitom ki pulet ka East Khasi Hills district ki balayo ban kyam yaka na Jhalupara ha ka apsan tarik unailor arjar apsaw ya kane kabreu la tip kerteng kum ka Aisha Khatun ka baju khat ka pahari ka badan san posnam karta habayekren bad superintendent of police ka East Khasi Hills district uba S nong tnger ulong baki pulet ka East Khasi Hills district ki klem shong that ha ka jing yakun banrat ding khong ya udrak bad ka jing tre shitom jong ka anti narcotics task force ANTF haringkat ki pulet ka thanat bad Jhalupara outpost klayo ban kem ya kane kabreu haringkat udrok heroin ubadon kumba khandai point nyopo argram lembat nyop lightly ki tundong baju tap ya udrok layoru ban kurap southly ki mobile phone nolor ke pisa kabadon 8,000 south spa shipho
Uba nong tenger ulai thu kani kadai kasien basau baki pulet ke East Khasi Hills District kilakem ya kani kabriu namar kala shakyam teng house nam arjar khatsan house nam arjar khanyo but house nam arjar arphulai but menta kadai kasien basau bakala shakyam hakaba kala shapen ngat ha ka jing mudoi kat kum ki kendon an jong ka NDPS habakali lakani kabriu kan ngat ru hapo ka an PIT NDPS namar kalasha kemla sausin halor kaju kakambian USP ulong yakani on sapha yakajing terwa ban penrung hapo ka PIT NDPS USP ulong bakani kabriu klempep kadon kibriu kibalaya trilang ban penya yo udrok bat kajing toket kadang yat namar kani kabriu kadai kabla syakem labun sin Henry kayo jamin no USP ulong ru baki pulet kim shong that satya Henry kinyai pet ngor bat twet ya kibreu ki badan kti ban khaye ya udrok khnang ban rat ding khong ya une ujingdi ubasnio ki dokhat bat nong yalam ka Voice of the People Party na rilom jantia kim shem la yo lat satya ban rung shapo ka phlau jong ka Jantia Hills Autonomous District Council JHADC ban pelong ya ka jing ki shongkolan mongor hapo ka te ka phlau halor ka jing bam yo tulap jong ki nong tre mentala bun teli ki benai haswa bakinong yalam bat ki dokhat jong ka VPP kin wan poi haplau jong ka JHADC ya ka khardap jong ka JHADC la khangtala bala sakhiru ya ki pulet ringkat ki tia gas ki bla apahara ya ka office jong ka council unong yalam ka VPP uba dame wan hi rembai ulai kran bat usketri ka JHADC ban ailat ya ki bandrong shapo ka phlau jong ka JHADC ban pelong ya ka jing ki ka bajai jai ban ya thoru ya ka jing thumu jong ki kolong banra ya ka sor ki nong trai ka council ki bam yo ya ka hok jong ki namar ka jing bam yo lat ban shong kalai mongor haplau jong ka JHADC kumta ki nong yalam bat ki dokhat jong ka VPP ki la pelong ya ka jing shong kalai mongor hakmat ka khardop jong ka JHADC tie parlok da ki to ki khubor ngila poino sha ka bukut kat hadu banginde syambiang ha ka wepat katayo ni ai khuble ya ka por jong phi khuble shibon